Ki khubor ka Batesi TV. Ka donkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. Thank you very much. But nga kwah ban announce ba ïa ka cheque bad ïa ka certificate jong kine ki nongjop, ki organizers kin sa pynbna ïa ka tarik ba phin wan shim napoh Press Club, okay? Te da kine nga ai khublei ïa ki kongsan, nga ai khublei ïa ki judges, ïa ki organizers, bad nga ai khublei ïa phi baroh kiba don ha kane ka jaka, bad khamtam ïa ki participants. May God bless you. Kane ka competition bad kane ka function mynta ka la mih, ka la kut. Sa kawei nga kwah ban ong ïa i president jong ka Khasi Jaintia Got Talent, i Bah Niman Shadap. Te nga kwah ban ai por ïa i sa kumba 15 sngi ei. Lada Ka samla Sunmisha Nongbet ryngkat lang bad u samla Sangi Siangshai, kynthup ruh ka samla Glory Chyrmang, ha ka 5 tarik u Jylliew 2025 ki la mih shakhmat ban pyntip paidbah ba kim pat ïoh satia ïa ka khusnam kaba ki dei hok ban ïoh wat hadien ba ki la jop ïa ka rynsan ïa ka kop shad bad rwai ba la tip kum ka Khasi Jaintia Got Talent 2024 naduh ka 11 tarik u Nohprah 2024, ïa kaba la pynlong da ka Khasi Indigenous Foundation ba la lamkhmat da u Bah Niman Shadap kum u president jong kane ka kynhun. Kine ki samla ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ki la pyntip ba ka khusnam na ka bynta ïa kiba jop ïa ka kyrdan ba nyngkong ka long 2 lak, ïa kiba wan ba ar 1 lak bad 50,000 ha kiba wan ha ka kyrdan kaba lai. Kine ki samla ki la ai por 15 sngi ïa u Bah Niman Shadap ba un ai noh ïa ki khusnam kumba la dep pynbna, hynrei lym kumta kim banse ban mudui sha ki bor jong ka aiñ pyrshah ïa ki nongïalam jong ka Khasi Indigenous Foundation. Kin ai ïa ka cash prize bad ka certificate hapoh Press Club. Te ha katu ka sngi ngi ïoh tang ka syrnod. Te kular ïa ngi ba kin ai hapoh Press Club, te ngi la pyrshang ban phone, ban text ïa ki, hynrei ki khlem receive tang ka phone call ne ban text mo, ban reply back ruh ki khlem ïoh. Te ha ka 6 tarik u January ngi ïoh ka message. Ha ka por kumba 5 baje ngi ïoh message ba ki ong ba ïa ka prize jong phi ngin ai ha ka 29 tarik u March 2025. Te ngi ïoh ta ka message te ngi khlem, ngi la, ngi reply, ngi text ïa ki, ngi text ngi ïa ki, te ki khlem seen ïa ka ïoh, ki online te ki khlem seen ïa ka message jong ngi, te ngi pyrshang ban call uto uwei number dang u nyngkong por ba ngi shim bynta u dang long. Hadien pat ngim ïoh shuh ban call ïa uta number. Te uwei number ruh khlem ban ong, ban shim ïa ka phone. Te nangta pat ha ka shuwa ka 29 tarik, ha ka 28 tarik ngi ïoh ka message ba ong ba ngi dap da ka jingsngewsih ban pyntip sha phi ba ngim lah ban ai ki prize jong phi lashai. Khublei shibun ïa ka mynsiem ïaishah slem jong phi. Ngi pynthikna ïa phi ba ha u bnai May 2025 ngin ai ki prize jong phi. Te mar shu ïoh tu ka message, ngi la, mar shu seen tu ka message te ngi call ïa ki, ngi text ïa ki, ki khlem pick tang ka phone call tang khyndiat ruh. At least ki dei ban kren shai, ban pyntip mo ïa ngi ba haei mo long, like, kin ïoh, kin pyntip ïa ngi. Te ngi la ïoh pyrshang call beit kumta, kin pyrshang call beit ïoh beit kumta, te ngi ong kin to ngin ap sha tang mynta u bnai May mo. Ngin ap sha pynkut une u bnai May. Te haduh ban da kut une u bnai May ruh ki khlem pyntip shuh kin ïa ngi, te ngim banse ngi hap ban mih. Ngim banse kin ban mih na ban pynpaw ïa kaei kaba kine ki organizer ki leh. Te kaba ar ka long na ka liang ka jong nga, nga wan khnang hangne ban kren ban pynshai khamtam ïa kiwei pat ki riewdonsap ba kin ym ngat lang kein ha kum kane ka jingjia shah thok. Nga la ju shem bun bha ki program, ki fraud competition kumne, nga la shem bun bha ar tylli lai tylli, hynrei ki dei pat ki prize ba rit. Ngam kwah ban pynpaw kyrteng ïa ki ïa mynta, ngan sa peit pat ïa ki hadien. Bad ngan ym ailad hi ruh ïa kum kine ki fraud competition ba kin leh donbor ïa ngi kum ki riewdonsap. Namar kane ka jingleh jong ki ka pynduh mynsiem bad ka pynduh jingkyrmen ruh ïa ngi kum ki riewdonsap. Namar ka jingtrei shitom jong ngi kam myntoi shaei shaei, kam poi shaei shaei ruh. Kaba lai, ngi la phah ruh ïa ka shithi sha ka All Meghalaya Dancer Association. Kane ka seng ka dei kawei ruh kaba peit ki riew rynsan, la ka rwai ne ka shad ne, ka dei kawei ka seng kaba peit ki riew rynsan. Bad nga shaniah ruh ïa kane ka seng namar na kane ka seng, na ka jingshim bynta jong nga jong ka Mega Superstar Season 5, nga ha kata ka sngi ruh nga long kum ka nongjop, ba nga la ïoh bun ruh ki platform na kane ka show. Na ka dei ka jingpynïaid jong i Bah Kitbok Thabah. Te kumjuh ruh nga ïa i Bah LS Emily Production, i ba pynïaid ïa ka show, ma i ruh i long iwei i ba kyntiew ïa ki riew rynsan. Bad pynïaid hok ruh ïa kane ka show. Te sa kawei nga kwah ban kren ïa i president jong ka Khasi Jaintia Got Talent, i Bah Niman Shadap. Ngan buh por ïa i sa kumba 15 sngi ei, lada im lah ban pyndep, lada im lah ban pyndep ïa ki prize jong ngi, ngam banse pat ba ngan ïaid ha kawei pat ka lynti. Ki ong ki phah message ïa ngi kato ba ong ba ngi dap da ka jingsngewsih. Hangto ki phah ki ong ba ngin pynthikna ïa ka prize jong phi ha u June. Ha u June, te ngi ap sah kynta u June, lano lano ruh kim phah ma ka message lane ka call ruh kim ïoh, namar ngi la pyrshang ban call ban ei, da ki khlem rah, da tang ka call, tang kawei ka call ruh em kim rah te, tang kawei miss call ruh ba ngi call ma ngi em kim rah khyndiat ruh. Te ngim banse kein ba ngin mih. Ka kyrteng jong kato ka seng jong ki ka dei ka Khasi Indigenous Foundation. Te bad ki ai kyrteng pat ka Khasi Jaintia Got Talent. Ka jaka haduh ïa ka ma da sñiaw phi da dep pynthei liang ïa ka Manisha. Te ka dei nga kwah u klam ïa ini por, i pyrthei ïa nga to Sanki Sengchai. Shong sah ka shnong Pamra Waithlu, Jaintia Hills. Te wan ini to ïa u pynsñiaw lane u pynthei ïa phi ki paidbah. Kumba i ka ïa ka jingeh i da chem i ba i da mad i. Hynrei ïa ka jingkhreh shitom yong i, khlem ïoh i ïa kata ka thong, khlem ïoh i ïa kata ka soh, ka jingkhreh shitom yong i ha waroh jaka tu. Te ha kani ka show i da chah i, lane da shim bynta i ba nga, ba kani ka paralok yong nga, kaba da tip artylli ïa ka group yong i na ka Dynamic Duo. Te ha kata ka por da bichar ïa kata ka show, ko pynman ki haitai ha Madan Thad, ha Madan Thad Mukhla, West Jaintia Hills. Te itu i por da dep ïa u jop ïa kata ka show. Te ha itu i por ha itu ki miet, e ki i tang ki trophy mo, nga khlem poi mudur wa, e ki trophy. Neibhah ju ju ha kano kano ki show, lane ha kano kano ki program nga shim bynta, marsien dep ki pynbna, marsien e ki ha dor dep e ki ïa trophy, te itu e ki ïa cash prize mo, ki certificate lane ki to ki. Tang wa ïoh phylla no hadien tu, hadien dep ki sam dep baroh ki prize. Tang ym ïoh e ki ïa te cash prize. Hadien te wan pynbna pynban ki ong ki ïa ka certificate jong phi, ka cash prize jong phi, dang pynbna, dang text phone kini ki nong organize phi, ïa wan chim phi, ïa wan e phi ha Shillong Press Club. Neibhah itu i por leh ïa katu ka trophy da wai ïa ka ha kani Shillong Press Club. I da sñiaw kumba ni mo, ong ïa u khut ki i ha shini ka Shillong Press Club, ha khmat ki paidbah u pynsñiaw ïa kata ka khusnam i da ïoh jop i. Hynrei phi si da ulta. Hynrei ngi wan pat hangne ban shait ban complain kum kane. Ngi dang mut ba ngin wan hangne ngin ïoh ïa ka jingkmen ban ïoh rah, ban ïoh shim ïa kata ka biscuit kaba ngi la ïoh. Hynrei ngi khlem poi pyrkhat pat ba ka long kumne. Te hadien kata pat kin ong ba kin phone, ba kin text ïa ngi ban ai hangne. Te ngi la ïaishah mo hadien shi taïew ngi la ïaishah. Hadien shi taïew pat ki khlem phone khlem text ïa ngi. Te nga la try phone, la sdang pyrshang phone ki ba lano pat phin ai katu ka cash prize bad ka certificate. Te ki ong pat ïa kata te ngim pat lah re ban ong haduh phin ap haduh ynda mih snem thymmai. Ki shu ong mo ynda mih snem thymmai, te ong haduh ynda mih snem thymmai te sngewbha ai ïa ngi ka tarik bad ka por khnang ba ngin tip ban ap. Te ruh ki shu sngap jar, ki khlem ong shu khlem reply re. Te ngi la ïa contact para ngi ba la jop te to e ngin sa ïa ap ta ka snem thymmai. Hadien por da snem thymmai pat la long 6 tarik, 6 tarik tu January. Te ki shu sngap la ka sngap. Te ngim banse mo, ngi kwah ba ban ïoh ïa kata ka jingkhreh shitom jong ngi. Te hynrei nga la pyrshang ban call, te kim pick re. Naduh ba sdang, naduh u bnai ba 12 u snem 2024, haduh mynnin, haduh mynta u June, bnai May, u bnai June jong u snem 2026. Khlem pat pick ka phone jong ngi tang shisien ruh. Shu ai beit tang ka message. Ka message ruh ka long shi kyntien ne. Kawei pat ki ong ïa ngi, hadien ba la dep utu ki ong pat ngi ap ngin sa ai haduh ha u 29 tarik u bnai March 2025. Te ngi la confirm pat to ngin ïaishah mo. Ngi ong ngim mutdur ba kin leh thok ïa ngi kumne. ngi kwah ban ïoh kata ka, hynrei to ngin ïa shah ïa ki, ngi don ka mynsiem sngewlem ïa ki, sngewroi ïa ki, te ngin ïa shah. Hadien hapoh ta chwa wan hapoh 29 tarik ban ïoh pdiang ïa kata kaba ki la kular. Te ha ka 28 tarik nga la call ïa itu i bah president. Nga la call ïa i pat ki khlem, u khlem pynkreh. Hadien kata nga la pyrshang ban call sa ïa itu secretary. Ha phone secretary ruh u khlem pick phone re. Hadien kata ym ban shi hap text ka message mo, text na WhatsApp. Da text pat na WhatsApp pat. Te u ong pat kumno, ha kata ka, hadien ta ha kane ka, ha ta ka miet 28 tarik u bnai March, u dang nga la phone ki, nga khlem ïoh phone re, ki shu pyntip tang kumne hi kaba ki ong ne. Ki ong mo kumne, ngi dap da ka jingsngewsih ban pyntip sha phi, ngim lah ban ai ïa ka prize jong phi lashai, khublei shibun ïa ka mynsiem ïashah slem jong phi, ngi pynthikna ïa phi ba ha u bnai May 2025 ngin sa ai ïa ka prize jong phi. Hadien kata, hadien ita, hadien ita ym dei text ym dei reply mo. Ta ki, te nga sngew phylla mo. Ong ïa bnai basan. Te nga la, ïa, shu ong tang bnai basan. Te nga la shu kylli ong, ha kano pat ka tarik, ha kano pat ka tarik phin ai. Hadien nangta ruh ki khlem peit shuh ta ka message. Ba nyngkong 2 lak, ba nyngkong 2 lak, te ba winner 2 lak, first runners up pat 1 lak. Bad third pat 50,000. Long ka prize baroh te 3,50,000. 3,50,000.